Exodus kelunong ke balai ke dekot ke bakat lai. Ki kentin ki badan agan ke dekot. Bat Moses ulayat hu hau belai hakmi habangawan syakikut Israel bat ngan ong haki ublay ki kpa jongpi ulapha yanga hapi. Bat bakin keli yanga kai ke kerteng jopo ngan ong ayu haki. Kani kat khot ke bakat lai ka long sakaway pat ka benta jong kajing persyang ban aidau ka jong Moses ba online na katu ka commission na ni kajing pha ka jong blay ya u ba unlet ban ya kendo yu pharo bat ba unyalam ya ki khun Israel na tai nari Egypt. Kitu ki benta ki bena syakmat ki long tang ki kentin baniat hu ayu Moses uya keren bat ublay bat pai kitin benta ya ublay da ka buang nginya pe syati kentin astamo hakmi habangan wan syaki khun Israel bat ngan ong haki ublay ki kpa jongpi ulapha yanga hapi nginya pe syai kitu ki benta ki bana khamat jong kitu ki jing ong jong Moses hakmi habangan wan syaki khun Israel bat ngan ong haki ngiyo i hang ni ba Moses u penankam da gila man ong ka future tense ni katai ke bansawan namaru penankam da kentin ngan wan nang ta katugoy pade kidon ngan ong ti ha kabay day bat kani ka benta ka banas shwa ka ba ong ngan wan hateng ha ka jikren ki bukum ni lada day ba Moses ula ko ngu ya ka jing batha lani ka commission ka jong ublay unjin dalabu laki kentin hakmi habangan let syaki khun Israel kan kam sumbait da kumta dangi i perkan Henry pet bha kar kom keren ka jong Moses hang ni ubu yeledi ha ka jeli kum ki Hebrew ki badon hang pai hapori Egypt bat u muddur bahabama u unwan syaki bat ban sungap ayu un ong yaki kani kalong karkom yathu kababu yu Moses ha kata jaka ha kabadon kiniki Hebrew hapo kari Egypt bat yara di i kamba ubo na syabar kum utai bawan ra ya ka khubor nang tai na syabar bat wan syaki syapo Egypt to kata kalong kaba ngi i na kini kintin ki ba ubo bat Ukraine ya kata ka jing mudur ya ka ei kaba u unle lada ula priam ya kani ka jing pha ka jing ublay ki kintin ki badon hang ni Moses uong ngan ong haki ublay ki kpa jongpi ulapha yanga hapi kan jindrak ham jam yu Moses ban ong daki kentin ublay ki kpa jongi ulapha yanga hapi tibalay ba u Moses ubu daki tu ki kentin ublay ki kpa jongpi ladagi puson ya ka ei ka bangi la puli na kalanong ka baar ngi sungut hu biang ba u Moses la u day u Hebrew balakha Hebrew yu Henry minta ulalong ujong ka yings im uparo namar ka khun uparo kalakam yu kumla ujong ukhon ti hakabay day bat kani hakitu ki khana ki bangi puli syakmat ni sungut hu biang kum bangi puli ya katu kalanong ka baar ha katu ko benta ka ba Moses ulami na ka yeng ka jong pharo bali chingo kumno kitu ki sardar ki penchitong ya ki Hebrew ha ba ki tray kum ki marau ha ka bay day waktu ka benta ka ba Moses uyu i ya ka jing
Yeshua pedengki para Hebrew haba ulet yakaban penyaklat yakito utu ubay basyo itu ubay Hebrew ukentet ya u Moses bat kikentin ki ba u penankam ki kham bat ki kham khor kat hadu kala penlong ya u Moses bon phet yap no na kari Egypt ban poish kan kari Midian to nak ei kaba ulay kendu hang tu ngi sung thu pa ki para Hebrew kim la ban pediang yu Moses kum upara kenja ujongki wat la ya udaihi utenrai Hebrew ba la penhe pensan halaka jong ke ying kasem daga kemi ke jong pen ban habula poi pat haka ying ke jong sim haro ya la nyau no kum unong Egypt te kum ta hang ni kini ki kentin jong phi nyo ba ubu yaladi shabar nakajali jong ki khun Israel dan ki Hebrew ki bamat ya kani ke jing lomra shu kajing penan kam ya kani ke kentin belai hang dia kani kadai ke bolong generic bagi ong generic hak kentin kasi kemut ka kalong ka kentin ka bolong kelum ya ublai mlak bantip habangi penan kam ya kentin belai undai ublai jong ki Hebrew na undai ublai jong ki Egypt na undai ublai jong ki bai pat de ki jat pendriu ki bai im hakani ka perthei tina marba la penan kam da kani ka bolong generic ka bolong kelum kani ka kerteng aba umodor ya kani ki kentin ka ba unwan ya thu ha ki Hebrew bat bon ong ba uta ublai jong ki kpa jong phi ki Hebrew ulapha yanga shepi kita ki kentin hi umodor Moses bahkan penmi jingkeli na ki de ki Hebrew ki lalong ki marau bat bu ya tu ki kentin da ka jing modor ka jong hi lada kita ki Hebrew ki keli ya Moses ka ka kerteng jong Moses minta phai shu blei wong nga ngan ong ayu le ngan ya thu ayu ki to ka tu ka jing benrap ya ka tu ka jing keli hadin da ka ba ubu kentin da ka jing dor ba kita Hebrew ki barang marau kit keli kalong ka badan kam ka ka kerteng jong le ni ka ka kerteng jong ta u blei wala pha ya me shangi tinamar pa ya Moses la nyau ya kum unong Egypt ki Hebrew ki kwa bantip dak basyai uta ublei undei ne ublei jongki balada dei ublei jongki borbor hi ki judon ki to ki formula ki ba jupunan kam ngalong mga utrai uba ublei bat kum ta tertermu ki ni ji kendu naka por ska por pasim kum kanuksa haba u blei u pen itu yaladi hau Jacob ya ka bangi pulia ke kitab Genesis kal nang ka bar ko pra ha ka dekhot ka bakhat lai ha ka tu ka por ka ba u Jacob u pho snil ya ka tu ka jingking na khandau shabnek ha ka ba utrai u bayang hang tai halor jok tu ka jingking ha bu pun itu ila di wong ka long manga utrai u ba u play ka tu ka dei ka sin ka baningkong ka bangi pulia ka kitab Genesis ya ka jing pin ithu ka jong ublei ha uwei ni ki kpatem men jom ki Hebrew ti hang ni ha ka bai dei bat ublei jong ki kpatem men jong ka jat pin Hebrew umosa sang ni I kumba umshai ka kerteng ka ba kumnu unle ya ka banra lada uhapan ko ngu ya ka di ka jing pha la ni ka di ka commission ka jong ublei ya ka ban le ban ya kendu ya kini ki Hebrew bat ban ya lam ya ki akari Egypt syakari jong ka jing kular to hadu am tu shwa ya pidan ya ka ban rap tong machu penrap mo ini kentir gan ublei ki kpa jong phi kani ko mo pila batai fi khmat nga shukan mau te ka pinang batai kan mau tu ka jingja ha kan ngi khot
bat ki bentai ba syakmat jong di kitab mo kawan kong shwa wa Moses uhe usan ha ka yeng siem kumut ka jing he jing sam jong yeng siem long hadir mula kot ya karta khna anda ka kemitra jong ka balong kanong ri kali penpai shaka yeng siem nei shaka siem paro shakun paro kumut ka jing long khna ha du ka jing long ba ka jong im yeng siem ta ri man kong mo kare ka dak ka jing fer ka jong bat kini ki khun Israel ki ba mat ya jing sha pen stom hari jem ka ba ar pan katu ka jing ja ha ka ba ulik mi na yeng siem man pet sha ka te jaka ha ba kini khun Israel ki hab ban tre ya ban mat ya jing sha pen tre stom bat katu ka jing ja ka ba ula penyap yo tu we jem bat ka ba boot nang ta ka long ba ka step ka ba boot pan anda ula lik kai yang lalap itu ki para Hebrew ke syo nai tum la persang man punya suk iki usah kenten kuma pi ong khmat usah kenten tu di kata ba pau khastin ga ba a ba Moses ulong syabar lani ulong nongwei hagi Hebrew ka ba lai pan ka jing phat jong shemitian bat ka jing shong sa jong shemitian le se ga de ga ka ba la kham jalan kisnem ka jing shong man ri ban pet jing ri ga jong thau prim jit ru shemitian kadai gala bun tali kisne mo thai kani ro de ka benta ka balai ka ba pen i yengi bo Moses wa long shaba wa long nong wei ya ki khun Israel ma u hi imat na lade shimetru ulas nong wei ba kitai wat la ha ka ching shisha uri utrai wat la ka ching shisha uri lebi imat kini ki lai tali ki ai te ki factor ki ba penong yu ban snow ba ulong nong wei ki te ta ka da man apor bo Ukraine apor bo Ukraine banyak debate la ne banyak than tien bo ni upa pha yo upanan kam ekani ki sentence ne bo blei ki pa jong phi kamut ka jing mut jong on lik kren sik Egypt on hapanan kam ni tien blei ki pa jong phi pelong yu Keren sih secret na ki Israel. gen Pun keren ya ki Hebrew kan on ki ken Israel. ki Israel wan ta ki te ki lai tali kita go pelong yu sherot bo ila jong sherot kan apa sa apat kadai ayu kan janang ni smat kan bo online ni ka khat am ngai artali le phi ong smat ka long bo Moses ang ne u sa bon lat na ni ka jing tru ka jing tmu ka bo ble mo on pha yu nei nga pa ang ni ngai ni ki jing ong ju um ne ka long ba ulong no om ono te san pho te steng ka do not ka jing mo long ba te ban nei mat steng ka do not na ba khat ban lat lo om dei ban om kan tat war ro em mana mula rai du ban lek rai kut rai du ban lek du em ulun ha prengas ka benta jong jing ya khun na trai hala de ka jing pakhat la de jong usimet lan lek nan nai le la tang lek du ayu ngan ong yaki Ho kan ya so kan i makanya so umta tenrei kumbalong hadu hang ni udang persyang hi banyak sai te banai and mar ha ka dekhot ka bakhat wei ublei upha penban ye umne so pharo na di bekran hang tu ba kat balik so pharo nomor ka kerteng pharo hui kala kala long kum ka ai ke bangiu yu nomor pharo long long sensar wa thwet ya ka jing im ka jing u ti hang ni ru ahni ka dekhot ka bakhat lai shu lo da nya ban rap biang ya ka ai ke ba Moses wat har por imidian hi ulong u ijem ikan mau hotu ka por ka ba u ya kendu ni kong ya kalong ya kitu ki khon kan thei ki jong rewel yo ba hadin ki tep da kerteng jethro ba maki haba ki li ithu shilo jong kupa ya ka jing le ba ka jong u kim pat tip kerteng hindrei ki kedo be u ba ulong u Egypt ti hadin jong katu ngim sim lap hang no ba lak pen itu yo Moses kum u Hebrew ha kalong yo nung sem juk tha jung tat andang la poi bedes ki benta ki kham shedin gin se i ka dur ka basai sha phang jong kata to kata kam da long e ka badon kam yingi hang ni ndai ngi shuan ra ang ni tang ban
pen i babalei ba Moses uhaban bu de kitu kintin ublei ki kpa jompi umot dor gela di lada ulek pat shatai si Egypt ban kren bat ki Israel lani ki Hebrew ki badan po chong jing nong barau to lada don i shu tkot khot ka bakhat lai ka basak menta ka long ka jing beteng ayu ublei unjuba haba Moses ong lada kita ki Hebrew ki lani ki Israel ki bama lada haban ko ngu ya kajing pha kajong ublei lada kita ki breu ki keli ka ka kerteng jong ublei un phai kitien kumno